Sa shisien pat nga dap da ka jingkmen ba khraw katta namar ba ïa kane ka lad U Blei u la plie pat ïa nga khamtam eh mo, lehse nga lah ban ong pat ïa ngi kumjuh ïa baroh khoit ba don hangne ba khamtam eh ba ngan ïoh ban wan biang shane sha jaka wat hapdeng mo kito ki bun bun sngi ki bnai kiba man ba ïa phone nga shu ong ïa kine ngam ju khlaiñ. Ngam khlaiñ shisha. Te ai nguh ïa U Blei ba dang man ha kine ki sngi hi mynta la jan shi taïew ïa kumto nga la sdang wan kato ka jingsamthiah, jingïohthiah. Wat la kam pat beit bha, hynrei la kham bun ki kynta kiba nga lah ban ïohthiah. Te nga ngeit ba U Blei hi un pynkhiah mo. Un sa ai nga te ka met kaba ïohthiah ba pura. Te bad mynta ka sngi ruh nga ai nguh ïa U Blei ba nga la ïoh ban wan, hynrei ban ong kum ha kito ki por te ngam shu lah hynrei ruh. Kan kwah te kwah ïa ka mynsiem hynrei ka met kam shah. Te mynta ka sngi ong ngan leit la ka leit. Hynrei ko ban ïa kali dang shu thuh hi. Shu thuh hi khamtam ba la jngai. Te hynrei ai nguh ïa U Blei pat de ba nga ngeit ngan sa lah hi kumno kumba ju long. Te sngewtynnat pat de ban ïohi ïa phi baroh khoit kumne. I Bah Kol ruh, i Bah Cyrus, bad ka ïing ka sem jong phi hi baroh khoit. I khun ki kti baroh khoit. I Kong Ripalin nangta mano i para ni men. Kong Rista. I Grista. I para ni men. Para. Para khadduh jong i Kong Lut. Mo. Te ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïakynduh kumne. Te khamtam ïa kum la ong da jied mynne ba man ba ngi wan shane. Bun sien ka don ka long special program mo. Don jingpynbaptis, don jingkhawai Trai, kumta ter ter ne, don jingpynkyntang khyllung khynnah. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat shisha. Te mynta sngi ruh ngin ïoh ïa ka jingkhawai Trai. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ka bun ka bynta, lehse shaphang ka jingshah kjat ngan ym da kren bha shuh, nga shu ktah leit leit. Namar ba ka jingpynkhreh jong nga ruh ka dei shaphang ka jingkhawai Trai hi. Te nga dang ong ïa da jied mynne, ong da jied nga ruh ngan kren kata kajuh. Te mynne ka dei ka jingïalam jong U Blei ha kiei kiei baroh. Mo? Ngi ai nguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Ka dei jingïalam jong U Blei. Te khnang ban ym slem shuh ngin ïa poi noh sha ka khubor. Nga khlem da ïoh hi ban pynkhreh than shibun kiei kiei. Hynrei ngin ïa ktah khyndiat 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 mo. Na kiba, ïa ki mat kiba kham kongsan. Te kumba ngi la ïa ong ba ngin don ka jingkhawai Trai. Te ka jingkylli kaba nyngkong eh ka long, kaei kata ka jingkhawai Trai kan? Mo? Bad haba ong ka jingkhawai, ngan shu ai kum i nuksa mo, hynrei ki jingkhawai ka mut ka don ka daw. Dei, shi don ka daw ba ki briew ki khawai, dei. Ngim ju leit sha ki jingkhawai khlem kano kano ka daw, ka don ka daw ba ki briew ki sa khot ne, dei, lane ngi khot ba ngi ki briew ngi khawai hi, ba don ka daw. Dei, ka don ka daw. Lehse ka lah ban dei ka jingkhawai sikha. Dei? Dei? Lane ka jingkhawai ïathoh. Lane ka jingkhawai kiwei ïa ki bun bha ki jingkhawai. Dei? Hynrei kane ka jingkhawai kaba ngi leh mynta ka sngi pat de ka dei ka jingkhawai ïa u. Ngi ong ka dei ka jingkhawai U Trai. Dei, ka jingkhawai jong U Trai. Te ka jingkhawai ïa u kane. Mo? Hooid, ngi ong ka jingkhawai U Trai. Hynrei kaei kata jingkhawai U Trai pat de? Dei? Kaei kata jingkhawai U Trai? Balei ngi leh ïa kane? Balei U Jisu u hikai ïa kane? Na kaei ka daw? Hooid, ngi tip ba haba ngi pule ka Baibl, ngi mo, ngi lap ba U Jisu u ong, une u kpu dei ka doh jong nga, kane ka waiñ ka dei ka snam jong nga. Dei? Hynrei na bynta kaei kine baroh? Dei? Te nyngkong eh nga kwah ban ong ba kane ka jingkhawai U Trai, hooid, ka dei kaba U Jisu u dang institute nyngkong eh. Lehse ngi lah ban ong ka jingpyndep ïa kaei, mo, ka jingpyndep ïa kata ka jingkhawai U Trai kaba naduh mynbarim. Dei? Ka jingpyndep lane kaba shisha. Kane ka jingkhawai U Trai kaba ngi leh ma ngi lane kaba U Jisu u ai ha ki synran ki jong u, ka dei ka jingkhawai U Trai kaba shisha. Balei nga ong kumta? Namar lada ngi phai bad nga shapoh Mathaios ka lynnong kaba 26. Mathaios lynnong kaba 26. Ka dkhot kaba 17 bad 18, lada ngi pule katu ki dkhot. Mathaios 26 dkhot ba 17. Kong ne mo sngap mo. Kong. Phin da pule ïa i heading ha kot ba hangto, kot ba Khasi. Ngam da pynshlut eh ba phin pule ïa katu hynrei kane ka long jingshisha. Phi ka heading tu ka ong U Jisu u bam ïa ka niam ka jinglait bad ki synran jong u. Nga shu kwah ban wanrah khyndiat khnang ba phin, ngam tip lehse ïoh phi la tip hynrei nga tharai ka shu bha ïa nga namar kane ka sien nyngkong ba ngin leh. Te ba ngin dup tip thikna naei kane ka wan. Mo? Phi katu dkhot ba 17 ka ong ne. Te ha ka sngi kaba nyngkong u kpu ba khlem thiat, ki synran ki la ïa wan ha U Jisu ki da ong, me mon hangno ba ngin ïakhreh ïa me ban bam ïa ka niam ka jinglait? U la ïathuh te, to khie leit shapoh katu ka nongbah sha uta u briew bad ong ha u, U nonghikai u ong, ka por jong nga ka la jan, ngan rakhe ïa ka niam ka jinglait ha ïing jong me lem bad ki synran jong nga. Phin da pule ter ter kumto phi katu ka dkhot ba 26, katu pat de ka sdang ka jingkhawai jong U Trai. Mo? Nga tharai wat la ha ka Baibl hi ka jingkhawai U Trai tharai kam don tharai ka long ka ktien kaba kumba la thoh hi heading ne. Dei. Ka don beit ka jingïabam jamiet ki ong ke. Tang me lei kajuh hi. Mo. Ngi shu pyndonkam tu jingkhawai U Trai ka jingkhawai U Trai. Dei. Hynrei ka jingkhawai ïa kine ki ïabam. Hooid, ka dei ka Lord's Supper, ka dei ka jingïabam jamiet. Mo. To hynrei phin da peit ïa katu ka dkhot ba 17 ka ong no. Te ha ka sngi kaba nyngkong uei? Hooid. Kaei kane? Kaei katu? Dei? Ha ka sngi kaba nyngkong u kpu ba khlem thiat. Phi kane ka dei ka jingkhawai niam jong ki Jiw. Ba U Blei u la ai ha ki Jiw. Ka dei ka jingkhawai niam. Bad phi i hangtu ki synran pat de hangtu dkhot ba 18 ki ong kumno? Oh, hangtu ka juh ïa ka dkhot. Ki ong, me mon hangno ba ngin ïakhreh ïa me ban bam ïa kaei? Ka niam ka jinglait. Kane dei ka jingkhawai kane. Ka dei ka jingkhawai jong kaei? U ba khlem thiat. Bad ka jingkhawai kaei? Ka niam ka jinglait. Dei. Kine dei jingkhawai niam jong ki Jiw. Mo? Ngim ïa pule bun. Te ban shu pynkynmaw, ban pynsngewthuh bha ïa kane. To ïa phai hynrei shapoh Leviticus ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 5. Leviticus ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 5. 23. Dkhot kaba 5, no. Phi hangtu la thoh, mas ngi sdang la thoh hangtu ka jingkhawai ka jingkhawai niam. Sha ki bun tylli. Pule tu dkhot ba 5 mo ka ong ne. Ha u bnai ba nyngkong, ha ka sngi kaba 14 jong uta u bnai, ha kaba noh sngi kan long ka jingkhawai niam ka jinglait ka jong U Trai. Bad ha ka sngi kaba 15 jong uta u bnai, kan long ka jingkhawai niam u kpu ba khlem thiat ïa U Trai, hynñiew sngi phin bam ïa u kpu ba khlem thiat. Phi, ta sngewthuh mynta utu u kpu ba khlem thiat, ha ka sngi nyngkong jong u kpu ba khlem thiat, bad ha, ban ïa bam ïa ka niam ka jinglait. Phi, te mynta phi tip na kane hi ruh, ka sngi kaba katno ka dei kata ka niam ka jinglait? Ha u bnai ba nyngkong, ha ka sngi kaba 14. Bnai ba nyngkong. Uei une u bnai ba nyngkong? Uei une u bnai ba nyngkong, phi tip? Um dei u January mo. Um dei u January. U bnai ba nyngkong, u dei u bnai jong ki katne re mo, katkum ka calendar jong ki Jiw. U dei u Abib, ne Nisan mo, shu ong. Te uba hap ha kine ki calendar jong ngi te u hap hapdeng u March, u April. Dei? U March, April. Te kam pher kata, mo. Te tang ba ka dei ka sngi kaba 14 jong u bnai uba nyngkong, ba ki bam ïa kane ka niam ka jinglait. Te ngi mynta ngi tip kein ïa ka sngi ruh ha kaba u Jisu ïa bam, ïa shong bam, katu ka miet, mo, ïa sngi lah ban ong. Te nangta, ki leh aïu ha kane ka niam ka jinglait? Khyndiat shaphang ki Jiw mo. Ki leh aïu ha kane ka niam ka jinglait? Ngan ym don por ban ïa pule lut, phi lah ban sa pule hi Exodus ka lynnong kaba 12, pule baroh kawei. Hangto la batai shai ba U Blei u la ai ïa ki ka rukom ha kano ka rukom ba kin ïarakhe ïa kato ka niam ka jinglait dei. Namar dei nangto ba ka sdang nyngkong eh kane ka niam ka jinglait. Mo? To. Ar kan. 12 lynnong. Baroh kawei pule kato baroh kawei. Phin sa sngewthuh ha kano ka rukom ba U Blei u phah ïa ki ba kin leh ïa kane ka niam ka jinglait mo. Te ha katkum Exodus lynnong ba 12 phin da pule ïa kato ka niam ka jinglait, phin i ba ngan shu ong lyngkot ba U Blei u ong ba ha ka sngi kaba 14 jong uto u bnai ba nyngkong phin ha kaba janmiet phin kñia ïa uto u langbrot. Dei? Phin kñia ïa uto u langbrot. Nangta phin sa ïa bam ïa kato ka doh jong uto u langbrot kaba shu sah ha ding. Phin ïa bam ïa kato ka doh. Te balei U Blei u ai kane? Balei kane ka niam ka jinglait? Balei kane ka niam ka jinglait? Phi kynmaw nga trai, shaphang, ynda pule naduh Exodus lynnong ba 9 ter ter. Phin ïohi hangto ba U Blei u la theh ki khlam hapoh ki nong Egypt. Dei? Theh ki khlam ki nong Egypt. Hynrei ym don kawei ruh na kito ki khlam kaba lehse ngi lah ban ong kaba lah ban pyllait ïa ki khun Israel napoh Egypt. Dei, ym don kawei ruh na kito ki khlam. Hynrei kane kawei kaba khatduh ka khlam kaba 10. Kynmaw U Blei u phah ïa uto u angel jong ka jingïap. Kynmaw ban pynïap ïa baroh ki khun nyngkong jong ki Egypt. Phi kynmaw ïa kato ka bynta? Te ha kane ka sngi ki leh aïu? Ha kane ka sngi ki leh aïu? Ki pynïap ïa uto u langbrot, tang ki Israel. Ki kñia ïa uto u langbrot, nangta ki tah ïa ka snam jong uto u langbrot ha kine ki shawkat jingkhang. Mo? Te uto u angel jingïap ynda u la wan haba u la ïohi ïa kane ka snam ha ka jingkhang, ha kine ki shawkat jong ka jingkhang, um rung ha kato ka ïing. Namar balei? Ba la don ka snam jong uto u khun langbrot. Te uto u khun langbrot u dei uta ka niam jong ka jinglait ki ong. Passover lamb. Mo? U langbrot jong kata ka niam ka jinglait. Sngewbha shai phi la biang kato ne. La biang kato tang pynsngewthuh na i ka wan kane. Te U Jisu ruh bad ki synran haba ki ong hangno ma mon ban ngin pynkhreh kata ka ban ïa bam ïa ka niam ka jinglait. Ka dei kane ka. Ki leh. Ka sngewthuh em? Bad u kpu ba khlem thiat. U kpu ba khlem thiat, sa pule ïa kato ka Old Testament. Phin sa sngewthuh ba namar ba ki mih na Egypt da ka jingkyrkieh, Bible ka ong. Da ka jingkyrkieh. Ka don ka jingmut hangne. Te kim don por ban ïa khleh thiat namar ba khleh thiat te hap ap ba un siew ba un lei. Ha ka jingkyrkieh ki mih te ki khleh khlem thiat. Mo ki sa mih na Egypt. Dei ka don ka jingmut ruh hangne haba ka ong ïa kata mo. To. Te phi kine baroh nga balei nga sa ong mynne ba kane ka jingkhawai U Trai kaba U Jisu u ai ha ki synran, ka dei kato jingshisha ka niam ka jinglait kaba shisha. Kine kiba ki leh naduh mynshuwa, kine ki syrngiew. Kiba yn sa pyndep. Mo, ki hap ïa leh man la u snem, man la u snem ki hap leh kane. Dei? To. Te nangta, te nangta, ngin ïa peit bad nga sha u Nyngkong Petros, ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 18. Te kine ha kane ka niam ka jinglait ki leh da ki kñia da uei? Kñia da uei? Da u khun langbrot. Te kumba ngi tip kine baroh kiei kiei baroh kim long kiba janai. Dei, ki long tang kum ki syrngiew kiban sa pyndep ha U Jisu Khrist. Te tang da u Petros u sa ong kumne. Nyngkong Petros ka lynnong kaba To. Nangta. Dei da kane ka jing, lehse ngi lah ban ong ha kato ka por mo kum ka dak. Ka dei da ka jingïap jong uto u khun langbrot, lane da ka snam jong u khun langbrot. Ka niam ka jinglait hi, ka jingkhawai niam jong ka niam ka jinglait. Ka dei ka jingpyllait im. Lehse ngi lah ban ong ïa ki khun Israel na Egypt. Dei? Ki khun Israel na Egypt. Hynrei bun sien pat de kane ka shu long tang kum ka khana lane kum kaei kaei kaba ngim shu ïathuh khana mynshuwa. Mo, ba ka shu long kumta, U Blei u leh kumta, u leh kumta. Hynrei kane kam kut noh tang katta. Ka don ka jingmut kaba donkam ha ngi ba ngin sngewthuh. Mo? Phi ka Egypt Ka ïing pharshi ïa ka pop. Ka Egypt ka long pharshi, ka ïing pharshi ïa ka pop. Dei, kaba synshar, kaba ban beiñ. Dei, pynlong mraw ïa u briew. U hap ban leh ïa kaei kaba ki ong ki. Ki Egypt ban leh. Te da ka jingïap jong uto u khun langbrot, da ka snam jong uto u khun langbrot, la pyllait ïa ki na Egypt na ka pop. Bad ka jingmih jong ki, ka Baibl ka ong ba ki mih kyrkieh. Mih kyrkieh. Te ma ngi ma phi ruh, hato ngim ïa mih kyrkieh? Kwah ban ïa mih kyrkieh kyrkieh da ïoh lait na ka pop, dei. Da ka jingkyrkieh. Te hynrei une u khun langbrot, ka jingpyllait ïa ngi ka dei na kaei? Ngi ngim shah teh mraw no, no? Namar ba, dei, namar ba teh mraw ngi. Hynrei u Jisu u ong kumno? Ang kynmaw ba dkhot ka dei, na u Ïoannis na u 8 mat ma ka u ong, uta uba leh ka pop u long u mraw jong ka pop. Dei? Te baroh u briew, Baibl ka ong baroh ki la leh pop. Dei? Ka mut lada baroh ki la leh pop, ka mut ki baroh ki long ki mraw jong ka pop. Dei? Te ïa ngi ruh mynta la pyllait ïa ngi. Ngim long shuh ki mraw jong ka pop. Da kaei? Da ka jingïap ka jong u khun langbrot. Tang ba ym dei pat u langbrot une, u langbrot mo, u mrad. Dei, ne da ka jingïap ka jong u khun langbrot jong U Blei. Ta. Nangta phi i kane ka jingpynkhreh ïa kane ka jingkhawai Trai. Da phi pule bha, u Petros u kylli ne em? U Petros u kylli ne em? Pule. Sngewthuh. U ong ba hangno me mon ïa ngi ba ngin pynkhreh? U Jisu u da pynkhreh lypa. Pule bad nga sha u Lukas ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 7. Lynnong kaba 22. Lukas lynnong ba 22, dkhot ba 7. Pule ter ter mo. Ong ni mo. Lada phi peit ïa kato ka heading to ruh phin i ba u Jisu u pynkhreh. Phi ban bam ïa ka niam ka jinglait. Ngam dei ba nga peit ito, pule shuwa, te ngan sa sngewbha ba ha beit i heading ruh. Ka ong kumne, ynda kumta la jia kata ka sngi u kpu ba khlem thiat, ha kaba la dei ban kñia ïa ka niam ka jinglait. Te u la phah ïa u Petros bad ïa u Ïoannis, u da ong, to khie leit ïakhreh ïa ngi ïa ka niam ka jinglait, ba ngin ïoh ïa bam. Te ki la kylli ïa u, hangno me mon ba ngin ïakhreh? U la ïathuh te ha ki, ha khmih ynda phi la rung ha kato ka shnong, u briew un ïakynduh bad phi, uba bah shikum ka um. Phin bud ïa u sha kata ka ïing sha kaba u rung. Bad phin ong ha u trai kata ka ïing, u nonghikai u kylli ïa me, hangno kata ka kamra ha kaba ngan ïoh bam ïa ka niam ka jinglait lem bad ki synran jong nga? U te un pyni ha phi ïa ka kamra haneng kaba khraw kaba la don ka jingbuh jingsat, hangta phin ïakhreh. Kumta ki la ïaleit bad ki la shem kumba u la lah ong ha ki. Bad ki la ïakhreh ïa kata ka niam ka jinglait. Ynda kata ka por te ka la jia, u la shong shaniah bad kita ki apostol lem bad u. Ngam shong sha pule kane, ong mo ka Jisu mo. Hooid, nga tip u dei u khun jong U Blei. Nga tip lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei hangne nga ong kumno tip ka Jisu, u shu ong phah ki synran kin ïakynduh uta u briew, pyni ta kamra, kumba la dep tip lut. Hynrei kane ka dei kaei kaei kaba u Jisu u la dep ïakren lypa. U dei u Jisu uba la dep ban pynkhreh lypa ïa kata. La dep ïakut lypa ki briew. Phi, kaei kaba ngi lah ban ïoh nangne ka long ba u Jisu u la kwah dik dik ban ïoh ïa bam ïa kane ka jingkhawai. Bad nga bad phi ruh, bad ki synran, u la kwah ba kata ka por kan wan hut. U la pynkhreh ma u shuwa ban ïakut ïa kata ka jaka ruh. Hooid, na ka liang jong ki synran ruh ka don na ka jong ka bynta ba ki dei ban leh. Ba kin ïa pynkhreh. Namar shu khot sha ka jingkhawai. Namar bunsien haba ngi leit sha ka jingkhawai shu leh ïa u. Shi leh bam beit namar shi bun kam ha em. Pynkhreh. Shu ai nuksa peit i kong Maida la pynkhreh kine. Phi ruh phi la pynkhreh, ba bun ha ki jingpynkhreh. Dei? Ki da jied. Ba har khoi ki me wan sini. Nga ruh nga hap ban pynkhreh kane ka khubor. Dei kane ka jingpynkhreh. Hap ban leh ka jingkhawai. Ngi don la ki jong ki jong ki bynta. Jingpynkhreh. Ka kamra kumba ngi tip. Phi u dei U Blei uba sdang nyngkong eh ïa kiei kiei baroh. Kata ngi dei ban sngewthuh bha. Ba ïoh ngi kum sarong. Nga te nga la kylla bamut hi. Te naduh ba nga shem kumta kumta. Nga la kylla bamut. Ka dei mo shisha. Hynrei ha lyndet jong katu don U Blei. Nga sngewthuh bha ïa kane ïa lade. Bad don katto katne ki briew kiba nga la ïakynduh kiba sngewthuh ba pleng u dei U Blei. U pynlong ïa nga kumto ba nga sa poi sha kata. Ha jingshisha lei ynda haba la poi ïa ka jingkylla bamut, U Blei u la dep, u la dep ka kam jong u. Ka dei ha katu ka por ba ka dohnud jong u briew la pynthymmai. La pdiang ïa U Jisu Khrist, la ïoh map ïa ki pop. Hynrei shuwa jong katu u dei U Blei uba trei haduh katu ka bynta. Ngi phai bad nga shapoh Philippi ka lynnong ba 2 dkhot 13. Ong ne. Namar dei U Blei uba sdang ïa kiei baroh khoit. Mo, dei U Blei. Philippi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 13. Ong ne. Namar dei U Blei uba trei hapoh jong phi ïa kaban mon ruh bad ïa kaban trei namar ka jingsngewbha jong u. Namar dei U Blei ba leh ïa u, uba trei hapoh jong phi ïa kaban mon ruh bad ïa kaban trei namar ka jingsngewbha jong u. Katu ka jingong ruh kynmaw. Ngi ïeit ïa u namar u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Mo. Ka Baibl ka ong ba mynba ngi dang long ki nongpop, U Blei u la pynïasuk ïa ngi bad u. Da kaei? Da ka jingïap ka jong U Jisu Khrist. Ngi dang long ki nongpop. Pat ju tip ta U Blei ruh. Dang sngewtynnat ha ka pop. U Blei u la dep pynïasuk ïa ngi. Ngim pat tip ei ruh em shaphang U Blei. Shaphang kata ka jingïeit U Blei. Ngim pat tip ei ruh em. Hi u dei U Blei uba leh ïa kiei kiei baroh khoit ha shuwa. U dei U Blei uba leh ïa kiei kiei baroh khoit ha shuwa. Ka jingpynkhreh ka don. Shuwa ba kin ïa shong bam, ngi ju klet ïa kata ne. Shuwa ba kin ïa shong bam ka miet, ka don ka jingpynkhreh. Ki hap ban ïathied mo lehse. Hap thied u khlam thiat, hap bun ki jingbam jingdih hap ïathied. Don kito ki film lei ba ngi ki film Jisu kiba kham rim kiba itynnad ha. Pyni ba Petros u thied ki pu mo na ïew. Rah. Kata ka jingpynkhreh. Te ïa nga ïa phi kaei jingpynkhreh? Kane, kane kan dei. Hooid, mo kine te jingpynkhreh na bynta ba ngin ïoh ban ïa don lang hangne ban ïa pyndep ïa kane. Hynrei namar kumba ong mynne, ka kamra. Ka kamra ha kaba namar kumba long mynta ngim ïoh ban ïa shong khawai bad U Jisu. Ha kumba ngi ïoh mynta para ma ngi. Dei? Ngim ïoh. Hynrei haei U Jisu shong khawai bad ngi mynta? Ha ka dohnud jong ngi. U Jisu um ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno ba ïohsngew bad uba plie kata ka jingkhang, ngan wan hapoh jong u bad kumno. Dei? Ngi bam khawai, ngi bam bad u. Te kaei ka jingpynkhreh jong nga jong phi, namar ngi shu ong bun sien nga shu ïohsngew ïa ka ktien. Ani ki por ki la jan, ki sngi kiba khatduh ki la dei. Nga dei ban pynkhreh, nga dei ban pynkhreh. Kaba dei. Kaba dei kata jingpynkhreh mo. Hynrei ngim tip pat ha kano ka rukom ngin pynkhreh. Ka shu kut noh tang hangta hi. Ngi la dei ba ngin pynkhreh. Shu pynkhreh, shu pynkhreh mo. Hynrei ha kano ka rukom ngin pynkhreh ngim tip. Ngam tip mo na ka liang jong nga hi, ka jingpynkhreh ka dei ba ngi ngeit ne em ha u Jisu Khrist dei u Khun jong U Blei. Kata dei ngam tip. Kata dei jingka jubab jong nga, lada phi kylli kumno ngan pynkhreh. Ka dei ka jingngeit ba u Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei. Kumno kata ka lah ban ïadei? Lehse kiwei kiwei ki jubab lehse ki lah ban ong, phi dei ban hap leh shuwa kata, phi hap leh shuwa kata, dep pynbaptis shuwa. Lane, ha? Leit jingïaseng bha shuwa. Kata kam dei jingpynkhreh. Hooid, ki dei kiei kiba donkam. Hynrei ba ngin pyrkhat ba kata jingpynkhreh kam dei. Kam dei ka jingleit jingïaseng jong nga man la ka por kaban ka dei ka jingpynkhreh. Ha? Ka jingpynkhreh ka dei kane. Phi la ngeit ne em ba u Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei? Kata ka jingpynkhreh. Namar lada phi peit ïa ki synran u Jisu, kaei ka jingngeit jong ki? Jisu kylli u ong, me ong nga dei uei? Ong me long u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Da ong ïa kata u Jisu u ong kumno? Petros, ka doh bad ka snam kam shym la pynpaw ïa kane ha me, dei u Kpa jong nga ka na bneng. Namar kata dei ka mon ka jong U Blei ba ngin ngeit ha u Khun jong u. Ngam kynmaw ba ka dkhot kaba thoh. Hynrei ka Baibl ka kren kata ba kane ka long kata ka mon jong U Blei, ba baroh khoit kiba ïohi ïa u Khun bad kiba ngeit ha u. Dei? Those who see the Son and believe in him, ki don ïa ka jingim bymjukut. Ta. Ka jingkylla ba mut na ka pop. Kata ka jingpynkhreh. Phim donkam ban leh ei ei. Namar lada phi phai sha ka bun ki jing, lehse ki jingngeit Khristan mynta. Oh, ban pynkhreh te phi hap leh kane, phi hap leh katai. Kita ki dei kiba donkam hadien ba phi la dep. Ïoannis. Ta pule sa suba. Katno Ïoannis katno? Ïoannis ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 40. To ngin ïa pule kata suba. Ktien kiba ong kumne. Namar kane ka long ka mon u Kpa jong nga ba u briew baroh uba ïohi ïa u Khun bad uba ngeit ïa u un ïoh ka jingim bymjukut. Bad ba ngan pynmihpat ïa u ha ki sngi kiba khadduh. Ïoannis lynnong 6 dkhot ba 40 ne? Kane ka Mathaios, Mathaios na ka 16. Ha, ta, ta, ta. Ha, ha. Ka ong, Simon Petros u ïathuh bad la ong, me long u Khrist u Khun U Blei ba im. Ta, khublei shibun. Sngewtynnat ne. Phi, la ong kane ka long kata ka mon ka jong U Blei. Ba baroh khoit kiba ïohi ïa u Khun bad kiba ngeit ha u ki don ka jingim bymjukut bad un sa pynmihpat ïa ki ha ka sngi kaba khadduh. Dei? To. Ka kamra ka ïeng ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka dohnud ka jong ngi. Jingpynpaw 3:23, la dep ong mynne. Pat ïa phai bad nga sha ka Ephesos lynnong kaba 3 dkhot ba 17. Ephesos lynnong kaba 3 dkhot kaba 17. Ka ong kumno? Ba u Khrist un ïohshong da ka jingngeit ha ki dohnud jong phi. Ba lyngkot bha i dkhot tang iba don ba kit jingmut bha. Mo. Ba u Khrist un ïohshong da ka jingngeit ha ki dohnud jong phi. Kata kan. Kata kan ka dei ka jingpynkhreh. Lada u Jisu u don ne em ha phi kan. Lada u Jisu um don, kumba ong da jied mynne, ba ngi ïa kynmaw ïa ka pansngiat namar ka Baibl ka ong ba u sa ai ngi pansngiat, siat. Dei? Ngi ka pansngiat, oh, kan tylli ma kordor pyndait. Huh? Jisu pat um don. Dei? Kam don jingmut. Hynrei ka khmat jong phi kumba da jied mynne ong, ka dei ban long mo. Peit shano. Peit sha u Jisu. Kane ba donkam tam eh. Phi don u Jisu, kita ki baroh ki la wan hi hadien. Ba u Jisu ruh u ong kumno, wad phi shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa ka hok jong u. Te kiei kiei baroh khoit sa ai lut ïa phi. U la tip hi U Blei, u Kpa te. U Kpa uba long da U Blei syndon. Tip lut ïa ki jingdonkam jong ngi. U don kiei kiei kiba bha suda ban ai ha ngi hynrei hangno kine ki don? Phi da pule bun sien ha Baibl phin lap ba dei ha u Jisu Khrist. Ha u Jisu ngi ïoh lut ïa ka jingim, ïa ka jingkyrkhu jong U Blei baroh khoit. Blei u kular em u Abraham. U ong ba lyngba jong u yn sa kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh khoit ha pyrthei. Dei. Lada phi kylli ïa nga kumno ngan pynkhreh, ka jubab ka long kaba suk bha ïa nga. Nga la ngeit ha U Jisu Khrist uba dei U Khun jong U Blei. Kata ka dei ka jingpynkhreh. Nga la kylla bamut ïa ki pop. Mo, la pdiang ïa u. Namar dei kata te u ong mynta hangto. Ka mon ka jong U Blei ka dei kata ba kiba la ïohi U Khun bad kiba ngeit ha u, ïa kita la ai jingim bymjukut. Te kata hi em. Kaei pat kaba kham kordor? Hooid. Dei U Blei. Haba ngi ong shaphang jingim bymjukut, bun sien ngi jingpyrkhat tang shaphang ka jingim bymjukut beit. Dei. Hynrei uei uba kordor tam eh ha khmat jong U Blei? Dei U Khun jong u. Kata ka. Phi la pdiang U Jisu Khrist, ka jingim bymjukut ka la wan hi. Ym dei ba ngin ïa beh kata ka jingim bymjukut. Don ïa U Jisu Khrist, kata jingim bymjukut la don hi, la wan hi. Ma u long ma u ka jingim. Bun ka jingïalap ka dei shaphang jingim bymjukut beit. Ba ngan ïoh ka jingim bymjukut, tang ka daw hap pdiang ïa U Jisu. Bym dei kumta. Pdiang ïa U Jisu, jingim bymjukut ka la wan hi. Kata ka daw bun sien phi. Ngi ïa beh ka jingim bymjukut. Oh, ban ïoh kata te ngan shu pdiang noh da U Jisu. Hooid, ïa pynïakhlad ïa ka jingim U Jisu, hooid. Hynrei kam long kumta. Pdiang U Jisu. Kata jingim bymjukut ka la wan hi. Kata ka dei ka jingpynkhreh. Namar bun sien jingpynkhreh hi ka dei kumno ngan ïoh jingim bymjukut. Ka dei kata. Ynda la bakla hangta, la bakla lut de sa kiwei kiwei ruh. Mo? Kata dei jingpynkhreh. Ki pynkhreh ha kato ka kamra. Biang. Ki jaka shong ki miej. Mo? Biang ki pliang lehse. Hynrei ma ngi pynkhreh na kano ka rukom? Hangne ha ka dohnud jong ngi kan. Ha ka jingïakhawai, kumba ha kane ka miet ruh ngi ïohi ki synran U Jisu ki shong khawai. U Jisu u shong khawai bad no? Bad ki synran. Ym dei bad kiwei kiwei ki briew. Balei? Ngi shong khawai, ngi leh ki ïing khawai kiba ngi ithuh, kiba ngi ithuh bha, kiba ngi ïeit. Ki ka jingshong khawai jong ngi ruh bad U Jisu Khrist ka dei ban don shuwa kata ka jingithuh. Hynrei lehse ki briew khot, ki bun ki briew shu lehraiñ. Kumno tang ithuh, tang ithuh. Ki don kata. Actually ka dei jingshisha. Nga phi ruh te. Kajuh hi. Sa wan ho. Shu kong bong teng teng hooid. Tang da pyrkhat. Ïa, ithuh te. Ïa, ithuh lut ba ïing, ithuh ba, shu ithuh lut ba la. Leit don tu jinglehraiñ te. Hap don shuwa ka jingithuh ithaw. Kata jingpynkhreh. Phi ithuh ne em ïa U Jisu Khrist? Ngi ithuh ne em ïa U Jisu? Lada ym ithuh ïa U Jisu, te ka long ka jinglehraiñ. Ngim nud hi ruh ban leit. Nga kynmaw mynshuwa lade, shuwa ban, mynta mo ban ithuh ïa U Blei, ban tip shaphang U Blei. Hooid, nga la heh, nga la san, nga dei khar u Khristan hi, hynrei ngam ju tip ïa U Blei. Te ka daw kin da ong ïa nga leit jingkhawai Trai, ngam ju treh ban leit. Namar nga sngewthuh. Te kumno ngan leit, nga nongpop mo long. Nga shu pyrkhat ïa kata. Te ainguh ïa U Blei hi ba u ai nga kata jingsngewthuh, ym dei shu leit tang ba la ong ta ïa ngi leit beit ruh. Kam dei, ka long ka don ka jingpynrem hapoh. Te ka dei ban don ka jingithuh ithaw shuwa. Ngin ïa shong khawai, ïa shong lang hajuh ka miej ban ïa rkhie. Hap don ka jingithuh em. Ka jingïadei kaba jan. Kumba long ki synran. Ka jingïadei kaba jan kumno? Ka jingïaleit lang bad U Jisu, sharum shaneng, ïaid shane shatai. Kat shaba u leit, kin ïa bud ïa u. Ka dei kata ka jingpynkhreh. Hynrei kumno ngin ïa bam ïa dih lada ngim don ka jingithuh ithaw, ka jingïadei kaba jan? Nangta ngin ïa poi sha kawei ka bynta. Ha kane ka sngi, ha katu ka miet lehse ngi lah ban ong, kaba dei kata ka niam jong ka jinglait bad u kpu khlam thiat mo. Ki leh ïa u. Ki shu ïa bam utu u kpu khlam thiat, ngin sa poi mynta ngi ïa dih ïa ka waiñ. Hynrei shuwa jong kata, kumba i da jied la dep shim ne, ngan ym da kren bun shuh halor kane. U Jisu u leh ïa u, sa kjat ne. Nga dep ïoh lut ka jingteng ïa ka jingim ne. Te khyndiat ka jingshah kjat ka ïa pyni kaei, ka jingsngewrit. Kaei ka jingsngewrit. Ka mut pat ba tang ba nga la pynsah ïa ka kjat jong phi ka mut kata nga dei u briew ba sngewrit. Mo? Ka mut pat kata ngi dei ban sngewthuh bha kata. Ba ïoh ngi shukor da lade lade. Kane ka dei tang ka dak. Mo? Jong ka jingsngewrit. Kam dei ba ka jingsngewrit ka don ha ka jingpynsah kjat. Ka dei ka dak ba ngi pyni ba ngi don kata ka jingsngewrit. Namar lada ka long kata ka dur, namar bun sien la ïohi mo ïa kata, bun ngi pynsah kjat hynrei haba khadduh ngi kren bad ki briew ngi ïaid sum shaneng. Oh, ym dei pleng sngewrit. Ngi sngewthuh te. Oh, sarong. Kita. Mo. Te kita ki baroh khoit, baroh kam hap ngin sngewthuh mo. Sngewthuh. Balei U Jisu u leh kane, namar ba kum i da jied adep ong mynne ngan pule shuh. Ka don kata ka jingïasaid hapdeng ki synran. U Jisu u ïohi kata hapdeng jong ki. U ïohi kaei? Ki dang ïaleh. Uno u ban kham khraw na pdeng jong ki. Dei? U Jisu u ïohi kata. Ta ka daw u hikai ïa ki. Ka ju dei ka rukom ba ngin ai ka um sah kjat, ban pynsah ïa ki kjat. Ym don ba ïeng mano mano ruh lehse lah ban ong. Namar bym don shakri lehse ban pynsah kjat te, me lei. Khlem ka jingpynsah kjat ym lah ban ïashong ha katu ka miej. Jisu u ong ïa u Petros. U ong no? U ong Petros, lada mem shah ïa nga ba ngan sait ïa me, men ym ïoh bynta bad nga. Ym ïoh bynta. Ka mut khlem ka jingpynsah kjat ym lah ban ïashong bam. Kaba mut kumno? Khlem ka jingsngewrit mo. Khlem ka jingsngewrit ngin ym ïoh bynta. Ngim lah ban ïoh bynta khlem ka jingsngewrit. Ka long kaba donkam bha. U Jisu u ong kumno? Mathaios 20:28 u ong kumno? U ong ba ka dei kumto, ba u Khun u Briew um shym la wan ban shah shakri, hynrei ban shakri. Dei, ban shakri. Philippi lynnong kaba 2, dkhot kaba 6 bad kaba 8 ka ong kumno? Philippi. Ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6 bad kaba 8 mo. Ka ong kumne. Sngap mo. U Jisu, kum i da jied na i la ong, u Syiem jong ka bneng. U shim ïa ka jinglong, ym dei tang u shim ïa ka jinglong wan long briew ruh. Hynrei u shim syndon ïa ka jinglong jong u shakri. Haduh katta phi lah mutdur. U Syiem jong ki angel, Khun jong U Blei. Haba u wan long briew, ym dei tang ba la wan long briew. Ha? Ym dei kata. Ym don ba ithuh ïa u. Namar ba ka jaiñkynap ruh u phong kum kiwei kiwei. Kaba long mo salonsar ba i phong lang baroh khoit. U ong ki myrsiang ki don ki jaka rieh, ki sim ki don ki dieng ba kin dem. Hynrei u Khun u Briew um don tang ka ïing ruh ba un sah. Jaka ban buh khlieh ruh um don. Kum kata ka jingim u ong. Jied ïa ka jingim kaba pop ha. Namar kata hi dei ka jinglong jong U Blei. Ka jinglong jong U Blei ka dei ka jinglong kaba sngewrit bha. Ba lada u dei uba khraw tam eh. Te ka daw sa ong U Jisu, lada phi kwah ban long uba khraw, uba rit tam eh na phi, u long uba khraw tam eh. Uba rit tam eh means uba don ka jingsngewrit ban shakri. Ngi pule mo shaphang ka jingsngewrit, jinglong rit jong U Jisu, sngap ka ong ne. Kum i da jied mynne la ong, to ngi pule ruh dkhot ba kaei kata ka mynsiem jong U Jisu. I ong mynne dei ban don ïa kata ka jingmut ka jong U Jisu. Ka mynsiem jong U Jisu. Dkhot ba 5 ka ong ne. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba la long ruh ha U Khrist Jisu. Kaei kata jingmut? Uba haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long mar ryngkat bad U Blei, Hynrei u la pynsuda ïa lade, u da shim ïa ka dur mraw, haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew, te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade, haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap. Hooid, ka jingïap ka diengphna keiñ. Namar U Jisu u don ïa kane ka jinglong. Phin da pule tu ka dkhot ba 9 ter ter u ong, namar kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Mo, pule ter ter tu phi sa lap ba baroh khoit ki khohsiew kyndem, baroh khoit thylliej un phla ba U Jisu u long U Trai. Hi Jisu u don ka jingsngewrit. Na kata ka daw lehse haba u ïohi ki synran, kum mo, kim pat sngewthuh kine ki briew. Kim pat sngewthuh. U hap ban pyni, u hap ban leh da kiei kiei kaba kan sah sdang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ym dei shuh tang ba shu kren da ka ktien ruh. Mo, namar da la leh ki kam, teng teng da la leh da ka kam ne, ki briew ki shah kham kynmaw. Te, ka shah kham ne. Bun sien ki khun ruh teng teng haba ki leh da ka, ki leh da ka kumne mynta da kren ktien kajuh shi kajuh, ym ïa sngap, da ai u dieng te la kynmaw sdang. Jai, tang da la leh da ka kam shi kynmaw. Kan kham ne. Te U Jisu ruh u ïohi kata ki hapdeng ki synran. Namar kynmaw shisien ka wan ka kmie jong ka lok jong u Zebedi mo, ka kmie jong u Ïoannis bad u Jakob ne. Ka wan ong, to ai sih ba mo, uwei na kine un shong sha kadiang, uwei na khun jong nga un shong sha kamon, uwei un shong sha kadiang, uwei un shong sha kamon. Kata ka hima. Ki ka ruh. Namar ki dang don ka jingsngewthuh ba bakla bha, kaba nyngkong ka long ba ki pyrkhat ba U Jisu u wan ban long syiem ïa ka pyrthei. Da ma la long syiem la shong hangtei ha khet, ha ïing syiem, te sa ai u khun jong nga u long myntri jong me ba hajan eh. Kim pat sngewthuh ïa ka gospel, kim pat sngewthuh ïa ka jingai jong U Blei mo. Ka jingthmu kaba U Blei U Jisu u wan sha pyrthei. Ki dang kwah ïa ki, ta ki jaka kiba halor. Mo. To. Te pule hi mo Hebru 2:9 ruh phin sa lap hangto ba U Jisu u wan long briew. Ka Baibl ka ong no? Ba la pynlong hapoh ïa u, ha kham hapoh ban ïa ki angel ruh. U wan long briew. Haduh kata U Jisu u long ba sngewrit haduh kata. Um salia ban shim ïa kata ka bynta ruh. Hynrei te, da dei ba bym don jingsngewrit, ba sngewsarong te. Te, kata te bym lah long. Kata te bym lah long. Kumno kyrdan ka nga long mynta. Mo? To. Te ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin leh. Namar ka Baibl U Jisu u la kren da kaba shai bha. Lada mem shah ïa nga ban pynsat ïa ki kjat jong me, men ym ïoh bynta bad nga. Men ym ïoh bynta bad nga ban shong ha kata ka miej bam. Mem ïoh bynta. Te kumta ruh ïa ngi. Namar mynta ngi tip ïa ka jingmut jong ka. Ngi tip ïa ka jingmut jong ka. Ngi hap ban ïit ïa lade. Ngi hap ban ïit ïa lade. Ngi long kumno? Ngi long kumno? Te ma bha lada phi don ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phin long ki briew ba sngewrit. Ym dei ba phin nang hap ban pyrshang ban long ba sngewrit. Mo? Ym dei ba phin nang hap ban pyrshang ba phin long ki ba sngewrit. Hynrei da phi la don ïa U Jisu, phi la long hi ba sngewrit. Namar ka dei ka jinglong ïa U Jisu. Namar u dei U Jisu ba im. Ym dei shuh ma nga ba im. Kumno phin ïit ïa lade? Ngi shu ong, bun sien, to ngin ïit ïa lade. Ka dei, hynrei ka rukom ïit jong ngi kaba kumno? Dei shu ong ngi bakla ha kata ruh. Ngi ïit, oh nga la leh aïu, oh nga la leh aïu. Hooid, kita ki ba donkam mo. Hynrei ka jingïit ïa lade nyngkong eh ka dei kata. U Jisu u don ne em? Namar ka jingsngewrit ka wan hi tang na u. Lada um don U Jisu, lada ngi ong ba ngi sngewrit ka mut ka dei jingsngewrit kaba ngi pyrshang hi da lade. Oh. Nga shem ïa kane ha lade. Hooid, kam wan kum kynsan kynsan. Kumba long ka jingpynim. Ka jingpynim te hangtu hangtu phi ïoh. Phi ïa long jingthaw thymmai hangtu hangtu. Kine ki wan suki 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 suki. Phin nang heh, phin nang san ha ka ha ka jinglong jong U Jisu Khrist ruh. Nga ainguh ïa U Blei. Wat la dang don ki por teng teng nga shu ïohi ïa ka jingsarong ka dak. Te nga shu duwai, nga shu ong shim noh ine i jingsarong na nga. Shim noh ine i jingsarong na nga. Namar don ki por, ki por nga don ki jinglong, long tam tam ba ki hap leh kitai, kam dei ka kam jong nga. Kaba dei shisha ka kam jong ki. Hynrei kan kham bha te lada nga ruh nga lah ban leh lang. Kan kham bha lada nga ruh nga lah ban leh. Kam dei eh ban pyni ïa kiwei. Ka dei lade nyngkong eh. Namar ka jingïaleh kam dei, ka dei ha lade te. Ka dei ha lade. Mathaios 20:21, da phi kwah ban pule shaphang kato ka kum ka kmie jong kito ki arngut ki khun ba ki leit ban, ka leit ban pan U Jisu, ai uwei un shong sha kadiang, uwei un shong sha kabon. Nangta Lukas 9:46, kato ba ka don ka jingïasaid hapdeng ki synran. Hai bad nga sha Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 3 mo. Lynnong kaba 2, dkhot kaba 3 ka ong kumno? Wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong. Hynrei da kaba sngewrit, da ka jingsngewrit, da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Ka mut ñiew ïa kiwei kiwei ki briew kiba kham bha ban ïa phi ruh. Kham bha ne, namno dang ktien phareng ka ong, ñiew ïa kiwei kham halor ban ïa phi. Kham halor ban ïa phi. Ka mut ïa lade ngi long kham hapoh ban ïa kiwei. Namar kata dei jinglong jong u shakri. U shakri shu don hapoh em, hapoh duh. U shakri shu don hapoh duh. Ñiew ïa kiwei kiba kham halor ban ïa phi. Lane teng teng shu ong, kham bha ngai tai. Ha? Hynrei ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa phi ruh. Namar U Jisu u ong kumno? Da kajuh jingthew phi thew ïa kiwei, da kajuh jingthew thew ïa phi. Mathaios 23, dkhot ba 11. Hynrei uta uba long kham khraw na phi, un long keiñ u shakri jong phi. U shakri u dei uba kham khraw tam eh. Na kata ka daw ngi dei ban don ka jingïashakri paralok. Iwei iwei ngi ïashakri. Mo? Uta uba, mo? Hynrei uta uba long kham khraw na phi, un long keiñ u shakri jong phi. Kane kawei jingwai ka sngewtynnat bha tamam, kynmaw kaba ong, "Brother, let me be your servant." Ko para, to ai ngan long shakri jong phi. Sngewtynnat bha jingwai, ngam kynmaw bha jingwai ba fine. U ong pat kumno to, u ong, to duwai ruh ba nga ruh ngan don kata ka jingsngewthuh ba ngan shah ïa phi ruh phin long shakri jong nga pat. Ka jingïashakri paralok. Mo, ïashakri. Iwei iwei. To, ka bynta kaba ar. Ïit ïa lade. Nga dep ong mynne ne. Ïit ïa lade. Kumno ngin ïit ïa lade? Lada U Jisu don ne em hapoh jong nga jong phi. Ngin ïa pule bad nga Markos lynnong ba 14, dkhot ba 18, 19 mo. Markos 14. 18, 19 dkhot mo. Haba ki dang ïa shong bam, ki la ïa shong bam mo, kata ka miet. Ki la ïa shong bam. Haba ki dang ïa shong bam, bad ba ki ïa bam ruh, U Jisu u la ong, shisha, shisha nga ong ha phi, ba uwei na phi uba bam lem bad nga, un die noh ïa nga. Ki la sdang te ban sngewsih bad ban ïa ong ïa u, uwei pa uwei, dei ma nga? Te u la ong ha ki. Te u la ong ha ki, u dei uwei na ki 12, uta keiñ uba ïa wieh lem bad nga ha ka pliang. U Khun u briew shisha un sa leit kumba la thoh shaphang jong u, hynrei kordit ïa uta u briew da uba yn die noh ïa u Khun u briew, ka la bha ïa uta u briew lada ym shym la kha satia ïa u. To. Ki kaei kaba ngi pule hangne ka long ne, ki la ïa shong bam. Mo? Hynrei haba U Jisu u ong ba uwei na phi un sa die noh ïa nga, ki sdang ban ïa kylli. Nyngkong ki sngewsih, hynrei ki sdang ban kylli, dei ma nga? Ki kylli. Phi hangne ngi i ba ki synran ki leh kumno, ki ïeit ïa lade. Ka jingïeit ïa lade ka dei kata. To ngin die noh ïa U Jisu. Mo? Hynrei kaba kham sngewtynnat, kam pat biang tang katta, namar kata ka dang long jingartatien sha la pyrkhat. Namar kim pat sngewthuh te lade. Ki dang kylli te, dei ma nga mo ban die noh ïa U Jisu? Kata dang buh ïa lade, pat tip te ïa lade. Ïoh dei ma nga ne? Hynrei ïa phai bad nga sha Ïoannis lynnong ba 13, ka dkhot kaba 23 bad 25 mo, haduh 25. Ïoannis 13. Ïoannis 13, ka dkhot kaba 23 haduh 25. 13, 23 haduh 25. Sama. Te la don uwei na kita ki synran jong u, ïa uba U Jisu u la ïeit, u da shaniah ha ka shadem U Jisu. Namar kata u Simon Petros u la kohnguh khlieh ïa uta ban kylli, uei u lah ban long uta shaphang uba u ong. Te haba u la shaniah lyngngoh ha ka shadem U Jisu, u kylli ïa u, ko Trai, u long uei? Kum uei uta uban die noh? U Jisu u la ïathuh, u long uta ha uba ngan sa ai shi dkhot ynda nga la wieh. Haba u la lah wieh ïa kata ka shi dkhot, u la ai ha u Judas Iskariot, u khun u Simon. Phi, hangne pat ka pher ba, phi ruh ki synran U Jisu hi. Ka ong no, te la don uwei ha kita ki synran jong u, ïa uba U Jisu u la ïeit, u da shaniah ha ka shadem U Jisu. Namar kata u Simon Petros u la kohnguh khlieh ïa uta ban kylli, uei u lah ban long uta shaphang uba u ong, U Jisu u ong mo. Kumno Petros u ong, Trai mo, kylli keiñ U Jisu. Uei uta? Kine ki khlem kylli re dei ma nga. Kiwei ki don kiba kylli, dei ma nga ban die noh? Hynrei une pat de ba shong hajan ha syndah jong U Jisu, uba shaniah ha ka shadem jong U Jisu. U ong kumno? U khlem kylli re dei ma nga. Une ba u tip, u la tip ïa lade ba um dei ma u, da skhem te. Balei u skhem? Ka Baibl ka ong no, U Jisu u la ïeit. Ka mut hapdeng kine ki synran ka don kata ka jingïeit kaba ngam tip mo ba U Jisu u kham ïeit ïa u Ïoannis, ma une u dei u Ïoannis. Phi, haba ngi don ha ka shadem ka jong U Jisu Khrist, ngi skhem. Ngi skhem. Ngi tip thikna ba ym dei re ma nga ban die noh ïa U Jisu. Kum kata ngi dei ban don. Kum kata ka jingskhem ngi dei ban don. Ngin ïeit ïa lade haduh da dong kumta keiñ. Une u kylli da kawei jingkylli, um ong dei ma nga. U ong dei mano? Namar u la sngewthuh ïa lade, u la skhem. Ka jingïadei jong u bad u Jisu Khrist, ka jingithuh ïa u bad u Jisu Khrist, ka long kaba skhem haduh katta ba um die shuh re ïa u Jisu. Um len shuh re ïa u Jisu. To. Phin ïa phai bad nga sha 2 Petros, ka lynnong banyngkong, dkhot ba 11 mo. 2 Petros. Ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 10. Ngi dei ban long kiba skhem. Ong ne. Naba kumta, ko para bangeit, to phin kham ïaleh minot ban pynlong skhem ïa kata ka jingkhot bad ïa ka jingjied ïa phi. Namar haba phi ïai leh ïa kine kiei kiei ruh, phin ym jynthut lano lano ruh. Sa pule hi kito ki dkhot shaneng mo, batai kiei kiei kita. Naba kumta ko para bangeit, to phin kham ïaleh minot ban pynlong skhem ïa kata ka jingkhot bad ïa ka jingjied ïa phi. Namar haba phi ïai leh ïa kine kiei kiei ruh, phin ym jynthut lano lano ruh. Hangne u kren bha shaphang, ki bun bha shaphang ka jingngeit, shaphang ka jingïeit, ta ta. Kem ki pule ki dkhot ba shakhmat sa lap. Te phi ngi dei ban long skhem kein. Kum Petros u la ong. Phin ym jynthut. Mut phi la sngew long, phin sa sngewthuh ba phi long skhem. Ba phi long skhem. To. Ka jingïeit ïa lade, ka jingsah kjat. Ngi la dep. Mynta ngin poi sha kawei ka bynta. Namar ha ka jingkhawai U Trai, jia ïa u tip U Jisu ne, u leh ïa u ne, u ai u ne. U ong shim ne, dei ka met jong nga kaba. Mo. Pynkheiñ mo. Na ka bynta jong phi. Kawei mo, shuwa ba ngin poi sha khmat. Ha, ha. Kawei shaphang ka jingsngewrit kein. Shaphang ka jingsngewrit te kumba U Jisu la ju hikai bunsien mo. Ïa ka jingsngewrit. Naduh ba u wan ha kane ka pyrthei u ju hikai ka jingsngewrit. Te U Jisu u, shaphang ka jingsngewrit U Jisu u ju hikai, u shim ïa ka nuksa kum u khunlung mo. Kum u khunlung ruh u ong ba ki synran te ha ka por ba U Jisu mut ban kyrkhu ïa ki khunlung te ki synran ki khang mo. Ki khang ïa ki khunlung ba kin wan mo ha U Jisu. Te U Jisu pat u ong kumno, u ong to shah, to shah ïa ki naba jong ki long ka hima ki bneng mo. Te U Jisu pynïasyriem kum ki khunlung, ka jingsngewrit, kum ki khunlung mo. Te hangne ruh u ong ba hangne. Namar kata, uno uno ruh, na Mathaios ruh, Mathaios ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 4. U ong kumne U Jisu, Mathaios ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 4. U ong, namar kata uno uno ruh uban pynrit ïa lade kum une u khynnah, uta un long uba kham khraw ha ka hima ki bneng. Uno uno ruh uban pdiang ïa ite ïa iwei i khynnah ruh, kum ine ha ka kyrteng jong nga u pdiang ïa nga. Mathaios ka lynnong kaba 17. Kaba 4, ha. Te ngi sngewthuh ba u khunlung te u dei, u khunlung te dang ngi peit ki khunlung te, itynnad ki khunlung te, tang ba, ha? Ha? Mathaios. Mathaios ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 4. 4, oh, 14, kum. Ba 4, ba 4, ba 4, ba 4. Ba 4 ne kumne na. Oh, 18 hi, 18. Ba 4. Ka u khlom phi, mi issue. Suba mop. 18, 18:4 mo. Te ngan pule biang mo. Namar kata uno uno ruh uban pynrit ïa lade kum une u khynnah, uta u long uba kham khraw ha ka hima ki bneng. Uno uno ruh uban pdiang te ïa iwei i khynnah kum ine ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Te tang ba ngin ym shim lut ïa ka jinglong ki khynnung. Te namar ba bun ki khynnung te ki dang kylla, ki ïai kylla beit mo. Ki ïai kylla beit. Te ngin ïa shim nuksa tang katto katne, ym dei ngin shu shim beit ïa kaei kaba ki leh ki khynnung, ngin shu shim beit ong ka dei ka nuksa kaba bha. Te bun sien ki khynnung ki bakla mo, ki bakla, bun sien ki khynnung ki, nong kumno ki khynnung, teng nang mo, kumba ngan shim ka nuksa kaba bha mo, kum ki khynnung te ki long kiba kohnguh mo, khynnung ki kloi ban kohnguh, ki kloi ban ïa kaei kaba ki ai ki kmie ki kpa, ki kloi ban pdiang, ki kloi ban pdiang sngewbha. Te kata ka jinglong jong ki khynnung. Te kane hi tang kane hi kwah ban ïathuh ïa phi. Khublei shibun eh, Albon. Khublei shibun eh, ka dei, ka dei kata. Sngewtynnat kan phi wanrah ïa kata ka mat mo, ba donkam ha ka jinglong jong ki khynnung. Mo Jisu u ong te, lada phim long kum kine ki khynnung, phim ïoh ban rung ha ka hima jong U Blei. Kata donkam eh. Te mo da jied dang ong ïa nga, oh, mynta nga sngewtynnat ban rwai jingrwai, ban rwai ki khynnung shuwa. Jingrwai ïaroh U Blei mo. Nga ruh shu rwai jingtrei. Khamtam jingtrei ne ïohsngew. Mynta rwai jingrwai jong kiba heh kim rwai shuh. Namar la heh, ym dei shuh ban rwai. Hynrei nga pat nga kynmaw kito ki rwai. Okay? Kum katu ka jingrwai, ha kiba bun ki jingkot jingrwai lei ki thoh, ki la thoh, ha jaka ban thoh wan Khristan to ïaroh, namar ka dei kumta. Hynrei ki la thoh wan khynnah to ïaroh. Te shu ong wan khynnah to ïaroh te da sngewtynnat jingrwai ruh ba la heh ym long shuh ban rwai. Te hynrei nga pat sngewtynnat eh tu jingrwai. Ha por ba nga dang kynmaw jingrwai ruh nga ong beit hi wan khynnah to ïaroh. Da la ong da hai tu sha. Phi mo bi thoh nga sa ong sa lap tu jingrwai ba ong come Christians join to sing. Ha, ka dei kata hi trai. Nga sa tip hangta. Oh, pleng ka dei wan Khristan, ym dei wan khynnah. Te nga sa tip hangta kane sha. Hynrei ngi pat haba ïa rwai mynshuwa dang khynnah te wan khynnah to ïaroh kan. Kata hi ka jingrwai ha kot jingrwai ruh thoh kata hi. Te mo, ta ka dei ki nuksa kan shu pyn-i mo. To. Ka jingbam ïa u kpu kham thiang. Shuwa ba sa shiphang arphang mo ngin sa ïoh ïa kane ka jingbam ïa u kpu kham thiang. Phi, kynmaw tu jingkhawai mynne ruh la ong ba ka ïa bam ha ka sngi nyngkong jong khawai u kpu kham thiang. Balei u kpu kham thiang? Phi namar u thiat ha ka Bible hi u thiat bunsien. Bunsien ne baroh, baroh khon ne bunsien hi u ïeng na mynta kaei ka pop. Te u Paul u ong ha Galatia ka lynnong kaba 5 kaba 9 u ong no, u ong ko khun mo, khyndiat, khyndiat i thiat i la biang ban ïoh ban pynsip ïa baroh khoit ta u lyngnun mo, u do, phareng te u do tu baroh khoit mo. Khyndiat. Khyndiat ka pop ne. Ka nang kha, nang kha, nang kha, nang kha. Haduh baroh haba khadduh ka wan kaei? Ka jingïap. Te phi, une u kpu ba kham thiang. U Jisu u ong kumno? Une u long kaei? Ka met jong nga. Ïa utu u kpu kham thiang uba ki Israel ki ju bam man la ka snem. Ym ju tip. Lehse ka ïeng kaei tip mo. Hynrei ha katu ka sngi u Jisu u ïathuh kane ka jingmut. He, une u kpu ba kham thiang ba shu phi ïa bam lehse lah ban ong na kata tu. Man la ka por. Une u dei ong ka met jong nga. Hangta kan ka dang shai lut. Ta ka dang ong mynne ba kane jingkhawai U Trai ka dei kaba pura kaba shisha. Mynshuwa la shu leh teng teng shu thuh ka dei kane ruh. Kynmaw tang ïa ka jinglaitluid na Egypt beit. Hynrei kim tip ba ka dang don sa kawei ka kynrad. Mo, ka master kaba shisha ha ka jingim jong ki. Kata ka long kaba ki kim tip, kim ïohi. Kaba long ka pop. Une u kpu uba kham thiang u dei ka met jong nga. Ba pynkheiñ na ka bynta jong phi. Phi, haba ong Jisu ong kane kpu dei ka met jong nga. Utu u kpu dei u khlem thiat. Ka mut Jisu u long uba khlem pop. Phi ïa uta uba khlem pop ka Baibl ka ong la pynlong pop ïa u. Dei? Kano tu Nyngkong Korinth 5:20 ne, 2 Korinth 5:20, 21. Nga la klet. Kano? 2 Korinth 5:20 ne. To. To. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot ba 5 ka ong kumno. Ngi tip ïa kane. Nyngkong Ïoannis 3:5. Kaba ngi shu ïa pule bha. Ka ong kumne. Bad phi tip ba la pynpaw ïa u khnang ba un da ïoh kit noh ïa ki pop jong ngi. Bad ka pop kam don ha u. Bad ka pop kam don ha u. To. Sa pule katu Galatia 5:9, phi la pule mynne, ta thoh. 2 Korinth 5 kano tu? Kita mo. Haba ngi bam ïa utu u kpu khlem thiat ja ïa u. Ka mut ba lada ngi bam ïa une mo kan Khrist em kine ba ki long ki dak ban pyni ngi namar ki don ki Khristan kiba kylli nga. Eh, kumno ki Khristan ki dih snam ki ong. Mo? Phi la ïoh 2 Korinth. Ki don ki Khristan hi ba kylli nga. Eh, kumno phi se phi dih snam ki ong. Kumno ngi dih snam. Mo? Namar u Jisu haba u ai katu u kpu u ong kane dei ka met jong nga, katu kam dei sha ka doh jong u. Dei? Hynrei kaei ka jingmut jong katu? Kawei mo. Ngan ïathuh ïa phi. Lada phi bam ki jingbam kiba bha, ja ïa phi. Phi shad phi khlaiñ. Dei? Bam ki soh, bam ki jhur. Dei? Nai bam kino kino jingbam kiban pynjot ïa ka met. Ja ïa phi. Phin shad phin khlaiñ ne phin pang shitom ne. Shad khlaiñ. Hooid, ngi sngewthuh kata jingpang shitom baroh khoit briew ha kane ka pyrthei te ki don dei. Hynrei. Dei, kata ka dei kaei kaba ngi, naduh dang rit ngi tip. Phi bam jingbam babha. Phi shad phi khlaiñ. Phi jrong phi heh. Dei? Katei ka met. Ka mut kaei kaei kaba phi bam phi dih ka long sdang long snam. Te haba ngi bam ruh ïa kata ka doh jong Jisu Khrist kaba khlem pop, ja ïa u Trai ïa nga ïa phi. Lada ngi dih vitamin, ka met jong ngi ka ïoh vitamin. Dei? Te lada ngi bam ïa kata ka doh kaba khlem pop, ja ïa ngi. U Jisu phi Baibl ka ong ba u pynrem ïa ka pop ha ka doh. U pynrem ïa ka pop ha ka doh. Ha katu hi kajuh, 2 Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 20 katu, 20, 22. Oh em, Rom lynnong ba 8. Rom lynnong ba 8, dkhot kaba 3 ne. U pynrem ïa ka pop ha ka doh. Te lada phi bam ïa kata, phi long doh long snam da kata hi. U Jisu Khrist u la jop ïa ka pop ha ka doh. Ka mut ha ka jingim jong u kum briew u khlem shym la leh pop, dei ha kata ka rukom ba u la jop ïa ka pop. Te kumta ma ngi ruh ba ngi shim bynta lang na kata, na ka doh ka jong u Jisu Khrist, kaba u la dep jop ïa ka pop. Ma ngi ruh ngin jop. Ma ngi ruh ngin jop. Ma ngi ruh ngin jop. Lada phi bam, phi ïoh bynta lang na ka met jong u Jisu Khrist, phi long kawei bad u Jisu. Nga ruh nga bam, nga long kawei bad u Jisu. Bad haba phi ruh bam, phi ruh bam, phi ruh bam, ngi baroh ngi bam, ngi ruh ngi long kawei ha u Jisu Khrist. Phi bam, phi long kawei bad u Jisu. Nga bam, nga long kawei bad u Jisu. Baroh khoit ngi bam, ngi ruh baroh khoit ngi long kawei bad u Jisu. Mo? Phai bad nga sha Nyngkong Korinth lynnong ba 10 dkhot ba 16 bad 17. Nyngkong Korinth lynnong ba 10. Dkhot kaba 16 bad 17. Namar ma ngi, la ngi bun ruh, ngi long uwei u kpu, kawei ka met, namar ngi baroh ngi ïa ïoh bynta lem na uta uwei u kpu. Nga sa ïa sngewthuh ne. Namar ma ngi, la ngi bun ruh ngi long uwei u kpu, kawei ka met. Ka met jong no kata? Ka met jong Jisu Khrist. Namar ngi baroh ngi ïa ïoh bynta lem na uta uwei u kpu, Jisu dei u kpu jong ka jingim dei. U Jisu ha Ïoannis lynnong ba 6 dkhot ba 35 u ong kumno? Nga long uei? Uta u kpu jong ka jingim. Dei? Phi i, ka manna kaba ki Israel ki bam mynshuwa 40 snem ki bam manna. Katu ka manna ka ïeng ïa no? Ka ïeng ïa u Jisu. Katu ka manna ka ïeng ïa u Jisu Khrist. To ngin phai bad nga sha Ïoannis ka lynnong kaba 6 mo, ka dkhot kaba 54, ka pule da jied mynne. Ïoannis ka lynnong kaba 6. Dkhot kaba 54. U Jisu u ong kumno? Uno uno ruh uba bam ïa ka doh jong nga bad ba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut bad nga ngan pynmih pat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. To. Ki bun bha ki briew ki ïeh noh ïa u Jisu tang na bynta jong kane. Dei. Bun bha ki ïa ïeh noh ïa u Jisu. Namar ki ong, oh de, dei kata jinghikai kaba eh bha kata ki ong. Ki ïeh noh ïa u Jisu. Namar ba kim sngewthuh. Kumno ngi bam kan? Kumno ngi bam? Dei, kata dei jingkylli. Ka ktien jong U Blei ka dei, ma U Jisu u ong ba u briew ba im tang da ka kpu marwei, dei da kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei, u mih na ka shyntur jong U Blei. Dei, ka dei ka jingbam, ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam. Kane ba la pynsah mynsiem. Kata dei kawei. U Jisu u ong kumno? Nga dei u kpu jong ka jingim. Ma u don ko ïa bynta u Jisu ong ba wat nym trei minot ïa u kpu ba sep noh. Hynrei ïa uta kan kpu ba u ban ïaisah ne kumta sha ka jingim bymjukut. U dei ma u. Te ka jingbam ïa kane ka doh jong Jisu Khrist ka dei kata ba ngin ïa don kata ka jingïadei jong u bad u man la ka sngi. Kaba khlem u ngim lah shuh ban im. Ngam tip ha phi phi sngew em kumta, ha nga bun sien hi ngam lah shuh re. Ka long kumta te. Man la ka sngi nga donkam ïa u Jisu Khrist. Ngam lah shuh ban khlem duwai, ngam lah shuh ban khlem pule ktien jong U Blei. Hooid, ki don ki sngi mo kiba teng teng nga don te ki por kiba ngam ïoh ban pule ruh. Hynrei nga sngewthuh pat khlem ka jingduwai, ani la long kumno ta. Ym sngewtynnat re. Ka long abnormal la sngewthuh. Shu long abnormal bha. Kata kan dei ka por ba phi la sngewthuh ba phi la long, phi la don kata ka jingsngewthuh ba phi donkam ïa u Jisu Khrist. Ki khun Israel ki ïaid 40 snem. Ki khun Israel ki ïaid 40 snem hapoh ri shyiap, ri khlaw. Ri shyiap. Bad ki ïa bam manna 40 snem. Ma ngi ruh hangne ha pyrthei 40 snem, 40 dei uei u number? 40 dei u number uba ju pyni barabor ïa ka jingtynjuh ne. Testing time. 40 snem. 40. Pyni bun sien ïa kata. Ka time of test, testing. Te ngi ruh ngi im hapoh pyrthei ka long thik kajuh. Te ki khun Israel ban im tang da u kpu manna ba ai na bneng. Te ngi ruh kajuh. U Jisu u ong ba nga long uta u kpu ba la wan na bneng. U ong ki kpa tymmen jong phi ki la ïa bam manna hynrei ki la ïap. Ki bun kiba bam uto ki ïap. Namar ba uto um dei u kpu shisha long uban ai jingim ïa ki. U shu pynim ïa kane ka met, hynrei ym dei ïa ka mynsiem. Nga tharai ka dkhot ba katno uto sha, da 40. Okay. U ong mo, ki kpa jong phi ki la ïa bam ïa kata ka manna ha ka ri khlaw bad ki la ïap noh. Une mut u, ma u. Mo? Une u long uta u kpu uba wan hiar na bneng, ba uno uno ruh un ïoh bam na u bad un ym ïap noh kein. Ngi la sngewthuh ne. U Jisu u dei u kpu jong ka jingim. Ka snam. Kumba ong te uwei u paralok jong nga i kylli, kumno ngi dih snam? Te nga pat ju shah kylli mynta jingkylli mynno mynno ruh nyngkong, hangta hi dei ka sngi u shah kylli. Te nga ong jubab num to, U Blei u ai jingstad. Ong nga peit kane kam dei kein ka snam shisha ba ngi dih mo. Hynrei ka dei ka dak. Ka dei kaba pyni. Kaba don ka jingmut ha ka. Hynrei ka jingdih te U Jisu kham ai ka snam shisha ba kin dih, kham ot na lade hangto klat. Dei, hynrei kumba ngi tip ka dei ka um sohwaiñ. Hynrei u shu ong kane dei ka snam jong nga. Kaei ka snam? Bun sien ba Khristan ngi shu ïakren ha shaphang ka snam. Kaba dei hi ruh ban ïakren hynrei ngi da sngewthuh ne, ngi sngewthuh shisha ne em ba dei ka jingmut jong ka. Ngi shu ong don ka bor, don ka bor ha ka snam. Dei ngi shu pule bha. To wan sait ha ka snam khun langbrot ngi ong. Dei. Kaei ka snam? Ka Baibl ka ong ba ha ka snam don ka jingim. Ïa kata nga ngeit phi tip hi. Kaba ong ha ka snam ka jong U Jisu Khrist ka mut ka jingim ka jong U Jisu Khrist. Jisu u ong hapoh Mathaios lynnong ba 26 dkhot ba 28. U ong kumno? Ngi pule kato mynta mo. 6, 28 ka ong kumne. Ha? Mathaios 26, 28 dkhot mo. U ong, naba kane ka long ka snam jong nga, kaba ka jong ka jutang bathymmai, ïa kaba yn sa pynmih noh na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ki pop. Don shibun ma kiei kane ka dkhot. U ong kane ka long ka snam jong nga, kaba ka jong ka jutang bathymmai. Phi, ka jutang bathymmai. Ka jutang bathymmai ka don haei? Ka snam ka jong U Jisu Khrist. Haba ong ha ka snam jong U Jisu Khrist dei kaei? Ka mut ka jingim ka jong U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u long uta u jutang bathymmai, ne sngewbha ban ong. Te ka jutang barim ka dei kaei? Ka snam hi, tangba ka snam jong no? Jong ki mrad. Jong ki khun langbrot, jong ki masi. Mo? Pule Exodus lynnong ba 24 dkhot ba 8, phin sa ïohi hangto. Ba u Moses u shim ïa ka snam jong ka jutang. Ka snam hangto jong ki, ka snam jong no kato? Snam jong ki mrad. Phi te balei, balei? Phin da pule hi. Balei hap pynmih ïa kane ka snam? Exodus 24, dkhot ba 8. Hebru 9:22 ka ong ba, khlem ka jingpynmih snam, ym don jingmap ïa ki pop. Haba ong khlem pynmih snam ka mut aïu? Ka mut khlem da ïap kein, mano re mano te. Hap ban siew ïa ka bainong jong ka pop, hap siew. Da kaei? Tang da ka jingim beit, ka snam dei ka jingim. Te hynrei ka snam jong ki mrad, Hebru 10:4. Pule hangto Hebru 10:4. Phin ïohi ba ka Baibl ka thoh ba ka snam jong ki mrad kam lah te ban pyndam ïa ki pop jong u briew. Ta ka daw hap leh shi, hap leh, hap leh shi leh man la u snem, balei? Kim lah. Mo, snam jong u mrad kam lah ban ïa plie ïa ka jingim jong u briew. Ki long tang ka dur suda. Pule Hebru lynnong ba 10 dkhot ba nyngkong ruh imat, phin lap ïa kata. Kine baroh khoit ki long ki dur ki syrngiew suda. Hynrei kaba shisha ka dei ha U Jisu Khrist mo. Te U Jisu u ong ba dei tang da ka snam jong u kan ba lah ban map. Te haba ngi dih ïa kata ka snam jong u ba long ka jingim jong u, la sait ïa ngi na ki pop jong ngi baroh khoit da kaei? Da ka jingim ka jong U Jisu Khrist. Dei hangta ngi sa ong la sait da ka snam jong U Jisu. Phi ïa long kiba khuid. Ngi pule bad nga sa tang kane kawei ka dkhot, nga tharai la biang hi. Kolosai, ki shithi u Paul sha Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 4. Ka ong kumne mo. 14 mo, 14. 14. Nga pule da ka dkhot 12 mo. Da kaba ainguh ha u Kpa uba la pynbit ïa ngi ban long ki nongïoh bynta na kata ka bynta jong ki riewkhuid ha ka jingshai, uba la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum, bad uba la pynkynriah noh ïa ngi sha ka hima jong u Khun ka jingïeit jong u. Ha uba ngi ïoh ïa ka jingsiewspah jong ngi, ka jingmap kein ïa ki pop jong ngi.